Ka shad suk mynsiem kaba yn pynlong ha ka shnong Lyndem, ka shnong kaba jngai 6 kilometer na ka Pynursla. Kane ka shad kaban long ha ka 30 tarik u Jymmang 2026, ka jaka kan dei ha Mawksiar Lyndem. Ka por sdang kan dei 12 baje shiteng sngi haduh 5 baje janmiet, ha ka por mynmiet pat de kan don ka shad mawja baroh shi miet. Nalor kine kin don ruh ki jingïalehkai kiba bun jait kiba yn pynbyrngia ïa phi ha katei ka sngi bad ka miet. Kin don ruh ki kali kiba yn wan shaw ïa phi na ka shnong ka jong phi, kumta kum ka Kongthong ter haduh Lyndem, ka por mih ka jong ka kan dei 9 baje mynstep. Mawtjuh ter haduh Lyndem, ka por kan dei 10 baje mynstep. Wahkhen ter haduh Lyndem, ka por kan dei 10 baje mynstep. Shiliang Jashar ter haduh Lyndem, por 11 baje mynstep. Nongjri ter haduh Lyndem, 10 baje mynstep. Suktia ter haduh Lyndem, 11 baje mynstep. Pynter ter haduh Lyndem, por 11 baje mynstep. Umñiuhtmar ter haduh Lyndem, por 11 baje mynstep. Nowet ter haduh Lyndem, por 10 baje mynstep. Ka por pat de kaban leit buh ïa phi ki nongwan sha katei ka shad kan dei ha ka por 10 baje mynmiet. Yn shim ïa ki kyrteng ki nongshad tang hapoh 2 baje janmiet. Kan don ka housie bumper, ka jingpynshah ïa ka kan dei 1 lak, ka bai tiket kan dei 150 shi tiket, 800 shi sheet. Lada pynthut ka bor mariang ïa ka housie bumper yn pynkylla pat da kumwei. Baroh ki nongdie dukan paidbah ki dei ban khang noh ha ka por 8 baje mynmiet. Kata ko khun shuwa ban kren da bishar bha. Kendong a kendong, kendong la ktien la jong. Kendong a kendong, kendong la i burom. To kheiñ shuwa ïa lade, shuwa ïa kiwei ban bishar. Namar naduh ki u ja ka jersih ka la synshar. Ki daw baroh ki dei ba ngi jah na la thymmei. Kendong a kendong, kendong la ktien la jong. Kendong a kendong.